Huble ya pi baro ngade imarina kasinong trajo ngade na lighter banga yang semua ya pi baro sya kani ke channel jonga lighter roots mynta kasngi ba ka shet bah kapen ken mau ya nga bangan mat kaya kini ki bunjait ki sohsaw ki banga dang shudap thiet ngala thiet chi tre namar banga bamba ban bam pyngngad ha ka porshet kumni ngathiet ya kini bunjait kenang bangan dum yo man penya nujor ya kajing mat jongki ngan sedang ban mat no shua do no mo da uni banak mat shua pi mo uni ujai sohsaw nga shem bo udon ka snap ka ba pernai tapi nda shupet ti u idan bun dai to ken ngan ot no da bun plang pi ngan mat no u thiang ne nga shem ba uduna jing bat ka jing mat pat ubang hi malumala ngan say no say uni uba ar hi mo uni te ui ba phi pat ukya de ukam bun man ya utuba mentan henry ka jing mat pat kan long kumno mo ubiang ka jing tang ba na bang pi mynta pat ngan ot no yaw niu sohsaw bajrong lan shun gumni urban snap pi utati uduna ha tang ba ubun do met pat ap mo ngada ot slice kum ba ot do shani kan pi utiang te pi ka snap unu sohsaw ka compare dei ka pen ken mau ya nga yaw so bai ngon dieng pen ban chatu da ot pat long kumno mo tharaya po ulong rong saw pen ban nganang mot kata ba unlong rong kum ka snap te pi u i bun bat u i dap do ba bam ba snguhun pi bam tau sohsaw sngu pyngngad uni ro sohsaw u i bang pi mo usaw ba hon na khmut enda peti u i jam ha mum dei bat kajing wandur pat thap long kum uso strawberry pet na uni uso ngapan mi artli ki do nut bat kisaw hon uthap i kum strawberry dei ap mo ngadamat ulong kumno utiang ubang ba pleng sngohun pi ban ba mu tau sohsaw uni sohsaw rong so pan tu ya pen kumno ka jing mat mo ngati ngan bam jashu pi men miet la kadang tang ka bam sohsaw tang ba ubang tang malumala uniru kum utu mentan ngatrai unsamat kum jo pi tang ba anda pet ya ka snap pati ibang baham dei wow itanat harta ka design long kum usuntium dei uni hangne uthap i kum ubadang hakajing shisha ulai pi henry badai ujat hi bajarngam ka snap kum ni ngan persang ort kai mo tip unlong kep ne kum lu pet ubun plang pi
hijau tang bau bang. Ade kata ka rukom sohsaw kaya per na kiwei. Thap ikum kisok menkan penban num day. Ngan mat kai no itau sohsaw sok menkan. Ubang hi. Uni par sohsaw uhe bha bat ukia phi. Ibang day. Ujam ndanga od pat udap bo bah tang ba ndanga bam ublat phi uta khat do ngan mat no ya kini ki sohsaw barit pe itanat day karong thap ikum ki marble ni ki soplom day na baro kito bang palat kini phi nga itanat pa bakibun rong kum ni amo nganda od kai hapo ulong kumno. Oh, pe thap ikum uso berap penban. Ni ngan le shu kumno mo bat kini sohsaw bangla od kat ni. Ban bu slam ka fridge ru umlong kinsa snew. Ngahap ban perkhat ba phi. Kumno ban pyndonkam yaki. Iben nut phi mo ban pen le no kat ni. Ti nak kata kadau ngan pyndonkam hagi rukom. Yakini ki domet kiba ijem kumjuro yakini ki snap. Pe la long kum do nut day. Do nut bala syakrut pat ken. Yakini ki snap menta ngan ber mulu bat ngan pynkhreh yaki ha kani ke oven namar ka sngi kam da shet ba phi menta ka sngi kila terkong phi tharai menta em phi la jan ingkong ru dom lele menta pat ngan thep sertap ya kini ki rensun ki rosemary bat ki wei de ki herbs ladangi kwa kat du ngan the ya kani kum yang kabang la pynkhreh bala ngan pendap ya ubilar kum ba pdem ashar hi da ka bale kum ni unsane bat ngila ban bam suki ya uni ashar sohsaw token mentapat ngin shet no saya ki domet jong kitu ki sohsaw mat kemakon ngan sedi ya urunsun ya upiat bat uni usla basil asmaubi mentapat ngan tep shibun uni sohsaw pite bunsin enda tam eu sohsaw ngajus ngol tenat bahaban shet kumni kam tam lele ha kapor tlang bakriat menta bakala i ngan penlip no ya kading bat ngan i harut bakandup kriat kat bakadang kriat ngan sedia ya kini ki ruti basa bat kamakon hadien bau sohsaw la krian ngala kruat penluet ha kani ke mixi namar fitip balai banga kwa bandi ya ka kum ka sup na kata kadau ngan tep ya upersil pat bun sien ngaju pyndonkam de dau dahania ha ka jaka upersil ngam de ban klet ya usok mret bat kamlu bat kadu kadwai syua mangandi ngan the da kani ka fresh cream namar kani kan sapen bang syo ya ka sup jonga la long phi bandi no ha ka sup jonga ngaju smart bah ban thep da kini ki ruti ki bashran bat ki baklen kadang klik plan phi kabang palat kata ka sup sohsaw ngas ngok men ba mga klempen le no eye kitu ki sohsaw nalor kata kani ka sup kaya ha bahaban bamban ni uruti bat ka cheese tapi ti
Ti tangkat to shaphang kini ki sohsaw babunjait bat ka rukom pyndonkam jonga ya ki bat nga kermen bangan se kenduk biang bat pi la shem tayo. Ti bye bye. Saya suk baro. Bat ngau bahawat kalian ban subscribe ha ke channel jonga like Terra Roots. Bye bye.